belong. Mawrong Rmsa Higher Secondary School hinne kasngi kala rakhi ya ka jingya linti jongka da ka jingple ya ka Ïing Skul kabla depshna Thymmai ha ka ni kasngi lawan banidon binta da UMLA jongka Mauhati uba Charles Marngar ha ka jingya senran lang da Deputy Commissioner jongka Ribhoy u Abhilash Baranwal ya umau nongrim na ka binta ka ni ka Ïing Skul Thymmai la dep banbu ha ka khat khandai tarik u risau ahja arpwe bat ka ni ka skul kabla seng hapo ka samagra shiksha abhiyan laseng na ka binta ban ai ka jinghikai ka bapaka ha ki jaka nongkendong bat ki jaka baduna ka jing shakri. We are all here of different values, different background, from the different families, from the different skins, color, different opportunities, different resources, different challenges. But my dear friends, we all have a difference outside.